Ningkong ai ngu yublay ubla don rengkat bat ni lengba kani katayo baro shtayo bat ngin yo bat bani kendo hakum kani kalat. Kajing kublay ye pilang baro ki para bangai haka kerteng ke batyang tam kajong Jesus Christ unong penim bat unong siuspa ujongi. Kare kajing duai jong aru haka ni kapor habangin ruai ya kajing ruai ka ublay ai ha ipas ta jongi Reverend Dr. E.R. Tongper kajing ruai ka baong the best is yet to come. Kababhatam kan sawan. Bagani ka jingruai kan kerku yakin mensim bad ikido no jangi. Habangi no mensim habangi sngau kuslai habangi sngau do jingkarmen. Ai bekido no jangi kin pai sutrai. Ublay ubalaban ai jingkarmen pat ingi. Namar kababhatam kabawan na u kadon hakmat jangi. Ublay un kerku ingi hagani kabor ngin ruai haka pareng bat kumjuru haka kasih. Why are you cast down, oh my soul? Why so disturbed within? So put your hope in God. You ain't seen yet. The best is yet to come. The best is yet to come. The best is yet to come. Dono jeni try kan ngit kaman sim jeni ka snow scam magababhatam kan sawan na me atray wala da mentangin pat yo iya kata kababhatam kajing ka dum jong o kijing ele kijing putut kijing putwet kijing putyang kibabon ha kajing em jeni ngim yo iya kata kababhatam andai ai kaman sim jeni atray kan ka for kan kermen Hami ublay wala atray na kakamba ka jomi na kakti ng bor jomi pan wanra ya kata kababhatam jomi hakajim ka jomi hakjing no man sim jomi baro ki kamat jomi kin pai shami kin ra shami atray ka ket ka jing snay jomi na kabat tips kem mi long ublay wan ay ka jing sok pati ka jing kemen jomi hagadono jomi hakijing do jigermen jomi baro ngin yo I yami ublay jo ka jigermen Pan ay pa ini try ka jingkermen na kabanta Kalashay ka lashisni kalaway ka jungi Pan ay pa hibreo ki jomen try kin siyem jing tingen Hakabatik dia kanay ka jing sisya Pagkababhatam kan sawan Kababhatam kan sawan Kababhatam kan sawan
sem jonga to kerku yau try bat baro kabahanga ia ka kerteng kabakoi jongo ko men sem jonga to kerku yau try but what glad ya ki jingle ha jongo baro ai kublay pi baro haka kerteng u jisu o balong u tenrai jong kita ki jingkerku baro jong kita ki jingle ha baro ki bawan no play haka jingim jongi u play un yo ban kerku biang ini lengba ka jinga slok nakaktin ka jong haka di kapor ngin pelik jemut haka tim syapang ka jingbo jingkermen jongi hau blay namar kebab hatam kanwan habangi le kunta bo jingkermen hau blay namar kebab hatam kan sawan na pensyong nong rem yakane katim hagasam kabasaw puar kadkot kabakatwe sam kabasaw puar kadkot kabakatwe tongin pensya skor ya kini ki kentin jong ki nong ruai sam namar kini ki long ki kentin jong kita ki kon u kora ki nong ruai babang jong ka temple ki balong ru ki nong put ki nong tem ki batbet haka temple ka jong play haki te ki por kini ka khot ka bakat we ka ong balai bapalong kabala peno ko kaman sem jonga bat balai bala penki hapo jonga to kermen haublay naba ngan sayaro pat yau ubalong kajing kia kakmat jonga bat ublay jonga bo jingkermen haublay at kababhatam kan sawan habang ipuli ka kitab sa ngila banong ba ublay ubang isyakri bulong ublay uba bani wasngawi ki jingruai kamangirwai ni pendon buram yo ulong ublay uba sok tenat ban sngap ye ki jingput ki jingtem jongi ki bangiwan ra ban yaro ban ane yo hadok sispa san po teli ki jingruai ringkat bat ki jingput jingtem ngidon hakane ka kitab sang ngay ngo yo blay ya kinong ruai kinong tau jingruai kinong put nong tem jong kata kapor David Asap kikon ukora wanu Moses Solomon kidon ka benta hakane ka kitab jingruai kani ka sam kabasaw puar kumalaong nagabasdang kani ka sam hakaba kikon ukora kirwai bat hakani ka benta kabangilejit yakaban yaslok hakani ka por ka kren syapang kata kajinga kendo haka jingim
kabaki kon benriu sitelok pertahi kia kenduk bakata kalong kajing ya kenduk kajing mat ya kajing nok mensim bat kajing kuslai jong kajing im paro ki kon benriu hasla pertai laki im hakiri mingi nikiri sangi laki long nakanu-kanu kajat kakenja laki syong hakiri lo ni hakiri thor paro ki kon benriu hasla pertai kia kendo ya kijing nok mensem bat kijing kuslai jong kajing im ki kon ukora kirwai hakaneka bentah syapang kawakum kata kajing syem kajing kendo Henry kaneka jirwai pat kaneka jirwai ka penkut hakajing nok mensem hoi ka kren ken syapang kajing nok mensem kajing kuslai kajing em Henry ka kren ru ya kajing kermen ka bahau belai hapdeng jong kita kijing kuslai kinong batai kaneka sam ki ong habaki kon ukora ki ong yakitu ki kentin bo jingkermen hau blay komta ngan saya ro pat ya u haki jingbot jong ki jing tho poetry ki jing tho jingwai haki ki por ki start jong ka bible ki batai katau bahaba bo jingkermen hau blay kababhatam kan sawan bat ngin salah ban yaro yau blay wat hapdeng jong kijing kuslai kijing dok mensim ke bawan haga jing im jongi dai halor jong kata kajing songto ya kan ega teks bangibo ya kan ega team bo jingkermen hau blay kababhatam kan sawan don't lightly keke ba don't come but so toba ya kabaki kon ukora lembaki ni kentin kibaki laban hakajing sisya arsin banrwai ikiju ki kentin hagadi kasam pin pulih hagada khot kaban riuru laong yigini kiju ki kentin kibangi pulih hagani kat khot ka bakatway ka kren syapang kata ka jimbo jikermen hau play bakabab hatam kan sawan ka jimut ka baningkong ka bangin pelek jimut hagani ka por habangi bo jikermen hau play kabab hatam kan sawan ha ka jigedai bat kijing terang kijing angnot jong kamensim jongi ki kon benriu situluk pertai ki don ya kata kabangi ong kajing terang kajing angnot bat bon sin syem haba kita kijing terang kijing angnot kim urlong kiwan ra ya kajing penok mensem ya kajing artatin ya kajing do jingkermen ki kon ukora kirwai ya kene kajirwai wanya tho ya kajing sisya bahawan kita kajing do jingkermen habang ngimyo i bakijing angnot kijing terang juga mensim jongi ki urlong haga jing jongi haga taka por ni pai show blaken ublay umatip kamba ya kita kijing angnot kijing terang jongi umatip kabakumno kijing terang kijing angnot kabangun ai haga jing jongi kababhatam kan sawan
Bat kita kijing terang kijing angnot jongi. Kebiadai. Bat kijing temu babam jukut kijong belai. Kijing terang kijing angnot jongi. Kebiadai hi. Bat kijing temu kijong belai. Bat kibakum kita kijing terang kijing angnot. Kebadai nagapang jong kijing pensobhayo belai. Kinam wanra jing babe. Dan lay kijing em jongi. Bo jing kermen hau belai. Haba ngiyak saat haga jing im. Panyo i bagi jing terang ke jing angnot jongi. Kin orlong haga jing im jongi. Bo jing kermen hau belai syani hau baun pen orlong ya kita ke jing terang ke jing angnot. Kebedai bat kamon jong. Kiban wanra jing kerku ya ka jing im jongi. Bat syaka bertai parok kawe haka bangi ai. Ya kajing syakri jongi. Bo jingkermen hoblay. Kabab hatam kan sawan. Haga jedai baki jing terang. Kijing angnod. Jong kaman sem jongi. Kabenta kaba arpat. Habangi bo jingkermen hoblay. Kabab hatam kan sawan. Haga jedai bat kajing pendon kam. Ya kisap, kitalen, kibangidon, hakajing im jongi. Ya ingo yo play, baay hangi, ya kisap, kitalen, hakajing im jongi. Prabangit bon sen, ngindo mensim ngido jikamen. Habang iyo i, baka klempli kalat yang i. Bangin pentray kam, ya kita kisap kitalen, kijing ay bakodor blay kajing im jongi. Bat kani kalong kajing sisa, situlok pertayhi. Hakaba, nisyem ya kajing no mensim kajing do jikermen. Habang ngimyo kala, ya kaban pentray kam, ya kita kijing ay kijong blay, hakajing im jongi. Lakalong, kabarway, kabaput, kabatem, lakalong, kabakren, kabahikay, batsibon, kiwaypat, kisap, kitalan, kibawblew ay hangi. Haba, ngimyo i badon kalat bampentray kam yaki, ni juno mensem, ni do jikermen. Henry, bo jikermen hawblay. Kabataw, ay ti, ya kita kisap kitalen baro hakik santi jong try mau uban peli kilat kelenti ban pendon kam ya kita kisap kitalen kibau ai ka jim jongi banginam no mensem ka jim jongi habau play uyo ban pendon kam ya kita kisap kitalen ka jim jongi kon ukora kirwai ka jirwai jong ka jingkermen. Habang ibo jingkermen haublay. Inyo hi baka babahatam kan sawan. Kabataw bo blay unsa pli kila kelenti yangi. Bakisap kitalen kibadon hagajing im jongi kibangi perkat. Kila sakut bat kimpoy syai. Kan poy kapor. Kabaw blay un penlengo yangi. Un penlengo ika bertahi barok kawai ya kita kisap kitalen kibadon hagajing im jongi bo jingkermen haublay kenam sabay kita kisap kitalen kibaw ayangi un pendon kam hakaya kapor kajong uhi bo jingkermen haublay go mensim jonga tan sayo i hatam kan sawan. Kabanta kabalay pat. Habang ibo jingkermen haublay. Kabab hatam kan sawan. Hakajing aday bat kajing pendap penbiang. Yakijing don kam jong kajing im jongi. Para bangay kani kabentaru kalong kabaki kon benreu syetlo pertay. Kimat
ya kijing nok men sem kijing duk jikamen. Kum taru ki kon u korak haga jia nanti jongki. Namar ba haba ngiyo ya kijing ngiyo ya kijing bamdap bambiang haga jim jongi. Kapan kuslai ka jim jongi. Haba kajing yo kajing kot jongi. Kampoi siya katakatong kabangi anglod. Haba kijing don kam jongi. Kibara rakmat jongi. Ngi bangimla banle yaki kumbangi terang ni anglod. Agaw kum katakapo prabangay. Nginam no man sim nginam do jingkermen. Bo jingkermen how blay. Pansayo kuman sim jonga. Bau tau blay bangi syakri. Ulong blay ba pendap penbiang. Iki jing don kam jongi. Man laga sengi. Blay bangi syakri. Ong kaktin ke jauh. Ubatip iki jing don kam jong ki sim ying. Hakane ka partai. Bangi long kam kor. Bani kita ki sim ying. Hakane ka partai. Blay. Utip iki jing don kam jongi. Upendap penbiang mau. Yangi. Kababhatam kan sawan. Haka jiadai. Bat kajing pendap penbiang play. Ya kajing im jongi. Kabam kadi. Katray kakta. Kikam kiduk jongi. Kiba penkus layangi. Namar kimpoi kubangi angnot. Kubangi terang ko kiprabangit. Totip ikan kajing sisya. Habangi bo jingkermen how play. Unle kikamba pakikam pula. Kababhatam kan sawan. Haka jing day, bat kayo kakot, haka yung kasem jongpi, kajing dap jing biang, haka jing terikam jongpi. Yaka aka, kaba pimpat yo mensua. Play, unwan ra iki jing kerku jongu, un te kerhai iki jing kerku jongu, un play iki kerdok jong kabeneng, banwan ra iki jing kerku, haka jing im jongpi jonga. Namarutip ban pendap penbiang. Yaki jing don kam jungi parok. Bo jingkermen au blay. Bat ngin sayo Bagababahatam dan sawan. Pila banong. Pastor pimtip. Haduk kat no. Ngiyat lang ba. Kipor bajuat bae. Bapenpat donot bakuslay. Habang iyo Yaka jing bamdap membiang. Haka jing im jongi. Haka bakum kata kapor kain. Pai shoblay. Bo jingkermen hau. Tips kem. Baulong play jong ki kamba. Play jong ki kamba. Ubanungan ra. Ya kata kabab hatam. Haka jing jong pi bat jonga. Uban pendap penbiang. Baban ay kerhairu. Ya kabangi don kam. Haka jing jongi. To blame yo ban kerkuyangi. Lembaga deka jiga slok nekaktin ke jongo. Bo jingkermen. Hau blay. Kababhatam dan sawan. Habang ibo jingkermen hau blay. Kababhatam kan wan prabangay. Haka jiaday. Jong kini ki sertap ke bangli krem mentan. Haka jingim jongi. Nini iyo ni blay. Bong le ki kamba baki kampla ka jingim jongi. In IT ka jingim jongi hau try. Yang play ka donut jungi show play. Ubala banle ki kamba baki kampla haka jim jongi. But I hangi ya kata ka bahatam haka jia day but kijing terang kijing angnot kaman sim jongi. Hoy uban pendon kam yangi ikisap kitalen haka jim jongi. Ini ka bahatam haka jia day but kanika pentaru de. Hoy, kau bahatam haka jidai. Baka jing pendap penbiang play. Ya ka jing jongi. Play un kerkui ke deka jing selok. Na kabenta kaburam ke jong